India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka EU ha kasingi balang kala menjer penpengat kendon biang ya ka Rusia halor ka jingle yar thma baklem sangye jongka persha e ka Ukraine ha ka ba ka EU ha ka ne ka kanti kala menjer penpengat kendon no e ka shlam san upnyang bakongsan e jongka Rusia kani ka rai ka bakat kendai na kaliang ka EU na du basdang ka jingle yar thma ka Rusia ha usnam arajar apuar ka longru hakum kani ka por ba ka Europe ka wat ban penjori ka jing penbori ka Rusia ha kamat ka jing penbori ka jing sok balam kamat da u president ka US u Donald Trump ka Slovakia ka balong paralok bat ka Rusia kelapan sangye no e kajing priang ya kani kajing yate halor ka mat bakerpang namar ka ba ka wat e kajing yada na ka benta ka karkhanas na kali jongka na ka an jongka EU halor ka jing kala ka simbring kum si benta jong kilat kilenti ki batmai ka kenhun jong ki arpinyo tuli kiri ka wanra e kajing khang ban wanra e ka umpnyang na Rusia hadu sisnam hadu bandas dang usnam arajar arpinya kadang pendrung kertengru ya pelatis pak teli ki jahat kit umpnyang na kabala khot ka shadow flats jong kiling ki batamen ki bala penun kam ban yarap ya ka Rusia ban kiar na ka jingkhang halor ka jing shalan umpnyang jong ka shabari